Usimbut Menteri Rangba kejela hene kesngi habayakran bagi nong thok kubor halor ke jingkeno babon jat ya ke sorkar hapo ke jingyalam ke NPP. Ulong kini ginong yalam kimi bandawa hakapor ba ke sorkar ke penmi ya hukum ban weng no ikitu ki officer ki badon ha kalok ayuta ki bala syong thaj bathong de kitu ki badang don ha kakam. Ulong ha kitu ki por kimi syasurok bat ki keno ru bakadon kata kaki Garo Hills ba da kabawengnya kini kinla banle ai kini kidei tang kinya khanarit ka sorkar kala kren shai halor kane ka jingkeno jongki klalong tang ban pentho bria ya ka seng NPP long ru baudang mut kini kinbun kam ban let yalap election ban kren halor kita ki issue kum kalok ayuta Henry Jar kisngam hakini kisngam beladap ru ngiyoi kisyong sya tangan Henry Sahab kajak. Ken mau bardan utray kam tang siteng lenti kam ukut kamuda kakut klem lei de tang hadin bawan ken NPP hakabor. Kabaningkong kalong banweng yaka bat pentray kam yaka tang hakijaka jong ka municipal kiwei ni IT ha ka district council banle ya kabadon kam. Maria mi menin tarik beki ong ba ka NPP parti kabayalam ya ka sorkar ha jela jungi ka dei ka parti ka batu ka parti ka ba bamklop ka ba bamsap ka bomlong su banyak keren te kan ni ka tin ka baki ki keren ngan tu ipi ka pau ha ka tu ka ba ngi denotify ha ka jing tung ya kitu kinong trei hapo ka office jong ulok kayota kae kabajia kolong bangi ngitung ibut kat kum kaat bangi tung da kini ki saving officers haki tu ki jaka kadang ba kan yarap cibun ba kin employee ya kerkop trekam trejan joki namar pila sutu i haba ong bala song thai tu bala song thai ki saving officers ki saving officer ka responsibility ka compare bakal bak bania ki retire to hakatu kaporu kiami kia ya sisurok sulti sekian ban ong bet bangi ngim ailat ni namar bahana ka sorkar pok jelam ken BP ka bamsap hana baka tung de kita saving officers to hakabi de kata bat kecing kuno joki hana gile ya kataru hana ba kadon kata kakis hang the po Garo Hills ka baong ba da ka baweng yikini bangino ban manipulate ya kargom trekam jong ka lokayok ta hapo megala jungi ngong pikini kidei kinia kanarit kinia kahita ki baplong haka bakadu ngopi tangki kam yeu kam hat tangki kam surok haka bamenta kitu klaklek ngila ai ki jishai ka ba shai kedar na kaliang jong sarkar ngila kred shai bang ya kane appointment kat kum kaak nang ta kabaar kabdod jiga day bat investigation kabadai hang the na po ka council Garo Hills na Maria ka tu ka ya ka tu ni ka jong ka case jong ka Garo Hills ladap chat siru kabut ka kamram jong ka lokayok tak ladap kelapa sakut bat kakut mentakan bisyari kita keke te ban ong ba ngi penkut no ngi tung no de kiwe tang na kata kadaw bangiti nga ta kamot kine ki brio ki ba pen skotu bakla kila bakla palat bat ka jim sutu kalau bet ban pen tang bat persdeudur ya ka parti NPP de ka banga ko ban ong hang di kolomba menta kini kijuk ibreu ngadamut kin bun kam ha kersan election ban ong ba balai menta hadu menta piparle ka tu kalau kata tim majar ngam pikan maru ngatrai menship dem jisyak kan hadu harwei kan arsngi hapo kaneka hang ne hapo kate hapo additional secretary kaya kabijia conservation policy syanu ka jang ta pi kini kidei kibreu kamtam kinong elam BPP hapo jingalam ba arden ngat kre beda bacai hapo jingalam ba arden kan mau ba arden ubetrekam tang siteng leti mjudan ka bakut ciseno hakatu kapor ngakan mau sa dangbun kitu KMDC jong wanyalam peniai kijat hapo sekretariat nginya don sekretariat danglok cipin stau mukul kajing shit kajing fluid hadu kinong sensyar tau ki ong ba dei tangi ba aden ibala banle ya kadega kam hakaba katu ke bylaws syaba jong municipal
hadu syate syuduk laikor syuduk syate sya ong no syuduk syate sya po lumau ba syuduk sya lengka katrekam keleng saudong ka agglomeration urban jongi katrekam hakaba ka bylaws haban yo permission na kemudahan bat bun gi kenjeri nda to ka ig bajia hakatopor ka kluit ken iban sitayo to ka kluit udok to mukul sngap la sngap ye keren mia pela dan kadap uba arden ru laja ni ke kluit kakut lang no anta ten re ngong pi ngi pa ki bayo i si sai ke jing jong kini kisnong gitau sabar jong ka municipal board ka ka bengile Maria Shipti ka sarkar aja katra ka bengile number 1 ka penungkong ka kamba kamsan bengile ngi di notify but ngi sim je ka bylaws ka beli bylaws but petrika tang hapo ka jurisdiction jong municipal board the rest ngi IT hakidis council bakin issue ya ka building permission bat rupan le ka berkam syakini ki area ki bah sabar jong ka Shillong municipal board te na kata daw mai I ba kan ne ka jing keno jong kini ki parti khamtam ka BPP syapang kata ka bamsam kan mau ba kan ni tang kalong tang ka jing penbe tang ka jing persutu bakla bat nganut ban yai peteng bat ban challenge su lada philap sisa ya kata ka jing bam klong ya kata ka bamsam ya kata ka corruption bodon balai bimlet ceki ai idon ka ai lebih salia banle ceka ai ka badai bat ka state government yo pi ong la state chu pulit don jumut yo pi ong banle chapok ka lokayuk ta don jumut yo pi ong banle chaka special chaka SIB don jumut ki office sarkar jok sarkar dia kidon markhmat ki ba pher pi ong ka CBI ko don hang ni pi ong ka ED ko don hang ni baro ki agensi jok sarkar India ri don hani telepik wa ya daga ai le daga ai pentingna bat ngadai ru benukong bar risai na kakam minister jonga lani wat ngakam MLA ladah lala bat pejisya ba uprostun udai ubah bangsa te kata ka bangakwa ban percaya hak ni kapor nakam ta ki pai ba no so snong jok jela ka jungi ba whatsapp than ye kini ki jing perskutu bakla namar kelenti ya ka batak si tengpor kan mau ba kampoi sanu ni don hang ni e je jai beriu manu ban ong ba e jai beriu tang uta mangi e jai beriu ni yap lah ni im roh ni bat ngi kwa ba ka jai beriu jungi ke jela jungi kan nam kiu nakoi kasnen syakoi pat kasnen